Tisay sin pat akan yang keporsua menginyo ya kajeng ya ketin kejong blay na I pastor bi khangwar tung ya pai lang siya kani kajeng mani kajeng ro kajeng yin mani jirai ke baong blakut kulong try blay ba crowbor. Nang jongi nang bencana kabajiwa ya roh syamingi ai lakuku long try play bakrabo basen shashaki daba lakuku long try Shadow kiban juku bahame iyami iken tuya gerfei jongme lakahima habling jongi nang bencana Jiwa ya roh syamingi ai lakuku long try melong lay bakrabo basin shashaki taba lakuku long try melong lay bakrabo shadow Shadow kiban juku Shadow kiban juku Shabam jukut melon Shabam jukut melon Kulang rod haga sirungan dan mare tanyame Shabam jukut melon Shabam jukut melon kulang rod hagake kulang rod hagake laku sirungan sirungan de ban manitang yami lako sirungan de ban manitang yami Igawi agak dikapur ngashim ya kalat ba ya kabu ka bakrang ya ka ban ai ku lei pi baro ki prangai ha kerteng ka bathiang ba ka badan bor tam ka jong try jong yu jisu bam don da koi pat ka kerteng habneng bat ha khndo ka bandan ya ka ni kapur ba baro ki ko siu kendam ba baro ki thli ken pla ba u jisu long try om don da koi pat ka kerteng lat tang ka kerteng ka jong jisu Hagani kapor ilai poi mentah sya ka citi yang Hebrew kalau nong ka ba nyau ka khot ka ba arpun ria hadu arpu pra ki kentien ki ba ong kum ni namar urang ba lingdo uba kum uta ula ibet yangi uba khuat uba lui ubam bet nget uba la kerpang na ki ba pop bat ya u bala pelong kama kli ya ki beneng
ubam don kam halakasngi ban kenya ya ke jing kenya na ke bentai ladi kum ki wei ki rang ba ling do hadin kata ban sa kenya pat ya ka pop upat lang namar ya kani ula le tang sisien men ba ula kenya no ya ladi namar kata ka hukum ka thung rang ba ling do da ki brio ki badon ya ke jing telot henry kata ka tien jong kata ka jing smai ka jong thrai kabahadian kata ka hukum kathung ya ukhun ya ubala penjanai bam jukut namar kata ka hukum kathung rangba lingdo daki brio ki badon ya ka jing telot henry kata ka tien jong kata ka jing smai ka jong thrai kabahadian kata ka hukum kathung ya ukhun ubala penjanai bam jukut tikani ka jing puson ka mga kwa banwara hakani ka por ka bamenta kalong ka jinglong janai ka kamrang ba lingdo jong ujisu ka jinglong janai ka kamrang ba lingdo jong ujisu ladingi pet sepang ka kentin janai ka kentin ka janai ka dei ka wena ki kentin ka ba ni snow tenat ban keren ni snow tenat lu ban yo snow ya kani kentin janai ka dei ka basuk ru ban keren ban speldak henry kedai ka kentien pat ka ba bangin le ka bangin le ha bangin keren ru ya kani ka kentien janai kedai ka kentien ka bawara haringkat ka jing khmi enti ka jong kibrio ka jing khmi enti sya kata ka jinglong pura sya kata ka balong hajrong ka balong janai kata kedai ka jingmut jong kentien janai bat kani ka jing khmi lenti kaya per na wei ubrio so wei pat bat ka kam ya per shu na ka jing khmi lenti ka jong ublai sepang ka jinglong janai ka bangi ong hak kentin nang wei ka standard ka jong ubrio bat standard ka jong ublai kaya per bak labak bat ladang yinu jor ya ka jing janai ka ba ublai khmi lenti bat ya kata ka standard ka jong ublai kedai kebapalat ya kebangi ki bringem la bankot barok ni stenat ya kan kentin janai bat ni snow tenat hiru habangi iya ka jing trei bakalong janai ni ka kam bakalong janai ka jing tei kalong ka janai yem ju snow tenat ban shong ha ka yeng ka bam janai ka rukom trei namar ka don ka jing tieng la dangi shong ha ka jing tei ka bam janai hedrei haba ka jing tei pat kalong ka janai ni snow singan kum ki brio dia ka jing tehi ka haban long ka bajanai ha ka jing tmu bat ha ka jing perkat ka jong kibrio kenang bakin sngau sngan ha baki shong hapo jong kata ka yeng delangi pe hi ka ni kentin janai ka dei kentin ka babaro ni khmi lenti na ka jing trei na ka jing tei ka jong kibrio kum kibrio bat ka ni ka kentin janai ka dei pat ka kentien ka babun sin ki brio kemla ban kajo sya kata ka jing janai nawar kata ngiyok snow ya ka jing keren ka jong ki brio hateng kila le kat bala ban long janai henry haba kemla ki wanra ya kani ka kentien ka baki ong man it's not perfect ne kata ka kam kaba ubriu hi utre kamlang kaba janai ladangi pet ha ka jitang kaba rem bat hang tu pin i ya ki brio ya kaba ublai usai kini ki rang ba lingdo lingba ka hukum kimi ki rang ba lingdo bat ke ai kaba ja kini ki rang ba lingdo ki le ya ka kam ka jongki namar ba ki dei ki brio bat ki long ki bam janai ka kam rang ba lingdo jongki ru kalong ka bam janai Batla dengi pet pat ya ujisu ya ka baka keting ka jong blai ka keren ko ang ulawan shani ka perthai kum blai bat kum ubrio bat ulalong janai bat ka kam jong uru kalong ka bajanai namar udai ubajanai nin ta kada ni ha kejutang ka berim ublai wa lingba ka hukum bahkan ika hukum kan yarap ikini gibrio ki bam janai ban yarap iki bikin im gajing im ka bajanai bat bikin le kita ki kam lingdo ki jongki kum ki rang ba lingdo
bakin longken ki bajanai hakakam henry pausi ni iba na kapor syakapor ha ke jitu kana bat ha ke jutang ke berem ladang i pulih ngin i ba namar baki long ki bam janai i ba ka kam jom ki ru kam long ka bajanai bat bursin ki pensusi yu blai namar baki long ki brio ki bam janai bat ke ai ka kam ka baki ki le kum ki rang ba ling do ru kalong ka bam da pediang hun hakmat ka jong blai namar kalong ka kam ka bam janai henry u Jesu ubangi nginget u Jesu ubangi mani udai ubajanai bat ka kam ka jong uru kalong ka bajanai kum ki Kristen ni haban syaniak teli hakakam rang ba ling do jong Jesu ka kam rang ba ling do ka bajanai ka ba mau daladi ulet syakading pernah ban yap nam ta ki pop ki jongi bat u daladi u ai kata ka jing kenya kum urang ba ling do u bajanai hagni por nyen pet ya nyau teli ki ai ki ban peni ba kum nu kata ka kam rang ba ling do ka jong u Jesu kalong ka bajanai nyau teli ki ai ki ban pensyai ba kum nu kata ka kam rang ba ling do ka jong Jesu kalong ka bajanai ningkong kakam rang ba ling do jong Jesu kalong ka bajanai namar usngau thu yangi kakam rang ba ling do jong Jesu kalong ka bajanai namar uyakendo yaki jingdon kam ke jongi namar bu yakendo iki jingdon kam ke jongi den takadao kakam rang ba ling do jong Jesu kalong ka bajanai yau Jesu lakha ar hajar senam tam menshwa bat ar hajar senam tam ulawan kum ubriu syakani ke pertai bat shua kata praspa senam shua ke jingwan ke jong Jesu u Isaya ulah keren lupa sepang ke jingwan kata ke jong Jesu bat shua kata kam syakman ni bau blai u keren ringba ki ringba lingdo lingba ki nong itu lupa bat lingba ki kepatemen ulah keren lupa ki bakum no ba Jesu unwan ukun ubala janai ya ka ba ublai ulah kural bat ulah lapa bat ni ba ya kani Jesu ulah pendap Jesu ulah wan ar hajar senam tam menchua man pendap ya kata ka jitu lupa ban pen skemi kata ka jitu lupa ka ba ya tu lupa sepang ka jingwan ka jong Jesu bat Jesu haba wan kum ubriu ulah long shispa nak shispa ublai dena takadau utip yangi ublai namar bu thau yangi utip yangi bat haba Jesu wan kum ublai shispa nak shispa ulang ublai dena katakadau utip yangi namar ulah thau yangi bat ha ka juk kapor usjet ban wan lingba ka briu ka Mary ban kha syakani ka pertai ublai ban wan long kum ubriu syakani ka pertai ushim ya kata ka jinglong briu ban wan ban khayu bat ulong shispa nak shispa ubriu bat haba ulong shispa nak shispa ubriu ublai ni u Jesu am tang ba utip yangi henry usno thu yangi namar bu ulong shispa nak shispa ubriu u Jesu usno thu ru yangi uta udai ublai ubangi mani dan kepor leksia keba hateng-hateng habangi mat iki jing ki jing jinjar ha ka jing em bat habangi mat kumye kita ki jing ele ni sai kli jing kli ublai bakadan kepor ka bangiong me misong habneng mem tip ya ka jing ka jongi ki brio ha ka ni ka perthai namar ha ka jingmut ju berkat ka jongi ni snow thu baka beneng ka dei ka jaga ka badan ka jing suk henry ka ni ka perthai ka bangi mat iki jing ka jing ale ni snow ba ublai snow thu ya ka jing mat ba ka jing shem ka jongi kum ki brio namar ba long ubrio hot kam dei ka jing kli ka ba bakla ka dei ka jing kli ba baro ki brio ki kli bangi i ki brio ka jong blai ru ha ka tin ka jong blai kum ujob habakuk kini ki kli jing kli yu blai balai ki kli jing kli yu blai balai habaki mat iki jing baki jing ale ha ka jing em kata ka dei ka jing kli ka baki brio ki kli but
Ngai ngo ublai ubangi mani. Ublai ubam kerdo ya ki jubab. Ublai ubadani ke jing jubab. Ublai ubajubab iki briu ke jong ha ke tien ke jong. Bala dengi puling in syami ke jubab ke jong ublai. Ha barok kilian ha ke jing im ke jong ha bangi keli. Ublai udan ke jubab. Ba ublai udan ke jubab na ke bentai ke jing im ke jong ngap ke jong pi. Ublai ubat ha yungi utip ingi. Ublai ubat wan kum man syami ke jing long briu usngau thu yangi kum ki briu. Dan nata kadang ngi bau Jisu lakha ha ka long yeng ka beduk umat ya ka jing syak be ben na duk dang kha la syak pen shoy u kum ba syak pen shoy mangi ki briu la syak kin tat ki briu barok la syak sak nar pana u ulah mat ya ka jing syak bom ka jing syak sempat ulah mat ya ka jing long marwai ka jing snow kenja ka jing snow temang ulamat i kajing pang kajing syaitan habala bam la sempat yu om tang kata umat ru ya kajing lingkut hapok kading pana ban syaken nam ta ki pok kajingi klem dau bat klem jan bat halor kan ni kanong rem ngadon ya kajing snow scam banong api ba ublay namar bu uthayungi utip ingi bat namar bu la shimru e ka jinglong breu bat ban mat ikini ki e baro usngau thu ru ingi ngidan ya ublai ubatip am tang bu tip usngau thu ingi bat daina kata ila ken banong ba ublai ula ban ya kendu iki jenan kam ki jongi namar ba usngau thu ingi kabaar Jisu ulong rambak lingdo ubajanai namar ulong ubakut kajing kut kadai ka waina kajing long kajang ublai bat kani kajing kut kadai ka bamangi ki bri baro ngi snau tenat habangi keren bat kadai ru kabam dasuk kum balong ka kentin janai bangin le kidon ki brio habaki lapen kut yak ye kisam kila snau kut bat hateng kila snau sarong ya kata kajing le kut ke jongki bat ke ai ke baja ki poi ban yanu jor bat ke wei bat ki wei pat ki brio ki balek khuat bat ha ke jing yanu jor ke jongki ladang yanu jor ya kita ki wei pat ki brio ki ba kham khuat isno bangim pat long ki ba khuat thane kat no tam ladang yanu jor bat ke jing khuat ke jong blai ke jing khuat ke jong blai ke long haduk kata ya ke ba unyo ya ke ai ke ba ngi le bakalong ka basneo om dang kata ushim bakai ke ai ka bangingi perkat kadai ka basneo ladang ni tang su perkat ya ka basneo ladang ni snow gano ka jing snow ladang ni bitario pelamarjan tang tang lalong ki babet ban ongi ladi bangilong kinong pop bat ngiem long kita ki bakut bat langi pet dak ka kmat jong ka jing kwa brai ya gano ka brio ketika jong blai bat Jisu ukran wong ba kam dan kami pipin da le ya kata ka kam ka ba ijli henry pilah le ya ka kam ka ba ijli ha ka donut da ka ai ka ma pi pet bat pi snow ha ka jing snow ka jong pi ba da ka ai ka ba pi perkat di bangin kran ya ka jing khuat hi ka dai ka ai ka ba mangi ngiem la ba la dangi pet ublai uai ya ka hukum haki lingdo haki rangbak lingdo haka jutang ka barim bakin le kenang ban yarap yaki bakin long kita ke balik khuat bat om ta kata bat shua bakin rung syaka jaka kentang ka jong trai ki hab ban pen khuat shuai la dia bat kadadan ka hukum na ka benta kata la ai da ka hukum yaki man yarap yaki kumno bakin le khuat kata ka dei kaba ublai uang haki lingdo ni haki rangbak lingdo bakin le ya kata kebenta kebalai pat ya kabangin pet menta ya kawei kamat kaba kersan ya kejinglong rangbak lingdo jong Jisu bakalang kebajanai kata kadai kaba ulong ubambit tengit Jisu ulong ubambit tengit bulsin habangi bam ya kejing bam ni suh tenat ban bam ya ka jing bam ka bam bit tengit ni ka bam bit jabok
Ngisngau that bat ngisngau salia hiru ban bam ladang idan ya ka jing tip bawat tang sidrop ka jabok jeng kibrat le ka jabok jeng kibrio kan dan ha ka jing bam ka bangi bam ngim ngau tanat ngim ngau hun ban bam namar balai ilong kibrio ki bakhut ki bau balai ula shna ha ka ta ka dur bangin tanat ban bam mi ka jing bam ka bam bet tingit telengi pai ha ka jutang ka berem ru ubalai ula ongi ki rang ba ling do bekin shem ye ki mrat ne ban shem ye kita ki jing kinya ki bam bet tingit ki ban ai ka jing kinya su ubalai bat la dangi pet ya u Jesu bat ya ka kam rang ba ling do ngi ba u Jesu ulong u bam bet tingit u ba daladi ulong ka jing kinya ka ba biang pura ban kiu ha geding pna ban kenya ken na ka benta ki pop ke jongi namar ulong u bam bet tingit u Jesu bat ka kam ke jong u kom rong ba ling do ka long ka ba janai namar ulong u bam bet tingit kata ka dai ka ba u Jesu ulong tiala dangi pet u Jesu hi ulayat klempop syakni ke pertai ula em bat shimlale ya kanu ka ba pen suksi u blai ne ya kanu ka ba u ule ka ban pelong u ba ulong u ba bet tingit henry ula long ula em kum u brio klem pop ba klem jing bet tingit den ta ka dau ulong u ba bet ban long ka jing kenya na ka benta hi brio bat ka ba sau pat ka long ba u Jesu ulang ru ubala pen kerpang na ki bapop u Jesu bat ka kam ka jong u ka long ka bajana kum urang ba ling do nama ulang ru ubala pen kerpang na ki bapop u Jesu lawan shikani ka pertai ula em kum ubrio bat ula ya ban em ha kani ka sla pertai klem kanu ka pop ka ba u ule bat ulang ubrio bat ngi ngilong ki brio ulawan shimi ka jelong brio ka ba pelong ngi bangi ngin ye don ya kata ka kerdan ka ju bat u Jesu namar bu ulong u brio ba u Jesu udan ya ka ju ka kerdan bat ngi ban longkum u brio ba ulong u ba ibet ulang u ba bet ken ban aya kata ka jingknya namar om da ka snam jong ki merat kabala ban ya peli ya ka pop ka jong kibrio namar ki merat bat kibrio ngisngol thu ba ka kerdan hi ka ya pher ngimla ban ya thep lang haju ban pelong kum ju ya kibrio bat ki merat ka kerdan jong ki merat bat ka snam jong ki merat ka dor ka snam ka jong ki kami ringkat dor bat ka snam ka jong ki brio bat u Jesu habau ai ka jingknya naga bantayan ya ki nongpok ki brio ki balik ya ka kam ka basnio ki brio ki bapop u siu ya ka jingsiu ka balong palat namar ma ulong bakhuj bat ngingi long ki bapop bat ke ai ka baja ha ka ding pna ngi bahu ai ka di ya ka jingknya bat kata ka jingknya ka tam ya kata ka jingsio namar ulong bakhuj bat ngingi long ki bang khuj ngilong ki brio u Jesu ulong brio bat namar bu ulong bakhuj ka jingknya ka tam ya ka kerdan ka jongi ki brio ki balong ki nongpop u Jesu ru ka kam jong u kum rang bat ling do kalong ka bajanai namar bu long kam hakli ya ki benang rong kalong ka bapra ka khat ka balai psa hikin ti ki ba omni wai u tau ban penram dai ukres u belayap sisa kham tam ken u bela mi patru u bela long syakakti ka mon ka jong u belai u bela yasat ru na ka benta ka jongi ka kam jong Jesu kum rang bat ling do kalong ka bajanai namar balai ulang kam hakli ya ki benang ulah mi pat ulah dan bat ublai habneng ban ya satken naga benta ka jongi udai uling do ubadan habneng ban ya sat naga benta ka jongi ngisno la ban shania ya u namar ulah peni ulah le bat kum juru ulah em kata ka jing em kum urang ba ling do ubam dan kam ban kenyasu naga benta ya ladi
ulang urang bak ling dok karukom em ke jong u kalalong ba ulalong uba bet ba dan kam shu ya ka jing kenya na ka bentai la dia ubam dan kam shu ya ka jing kenya na ka bentai la dia ha ka jutang ka barem kiling dok barbor ki haban a ka jing kenya nam tai la dia shua be ken let ban rung sha ka ja ka kentang ka ba ublai udon ban ai ka jing kenya na ka bentai ki pop jong pat lang u haban a jing kenya shua nam tai la dia le sing la banong kalong kum ki doktor ki bam dan kam shu ban sumari la dia namar ki long ki bakot bakhia bar haba ki doktor ki long ki bakot bakhia kabamut ki lalaken ban sumari ki nong pang ba ujisu ulong uba klempop dena kada ulong uba bet ban ai ya ka jingknya naga benta ki bapop namar bo dan kamshu ban ai ka jingknya naga bentai la dia ba ka bakhat du kalong ujisu ulong urang ba lingdo ba ka kam ka jong u kalong ka bajanai nama balai ya u am shim la thung da ka hukum henrai la thung da ka jing smai ka jong utrai da ka jing kular ka jong utrai ka hukum ka thung ya ki bre ki badang dan ya ka jing telat henrai ka tin jong ka jing smai ka jong utrai ka thung ya ukun uba la penjanai bam jukut ujisu ulong uta rang ba lingdo ya ka bala kular da ublai ya ka bala kular da ublai ban wan ken ban ai ka jingknya bat ulong ru uba janai bat ka long ru ka jingknya bat ka kam ka bajanai ka bane shiki bam jukut namar ulang ukun jong ki bam jukut uta ude ujisu ubangi imani namar bu ulong uba janai bat ka kam ka jong u ka long ka bajanai bat namar ya u la kular da ublai kum uta ukun uba janai bat ubane shiki bam jukut dena kada ka kam ka jong uru ka long ka bajanai bat ka bane shiki bam jukut bat menta udan habneng mania sat na ka menta ka jongi te hakani ka por ngaya werlang ye pi baro bangin ye shem ya ka benta ya ka ban shania teliha ujisu ya ka jing trei jong ka kam rangba lingdo ka jong ujisu hakading pernah ya ka ba ula leken ula ai ka jingknya ban map igi pop ka jongi ban sat bat to ai ngin shania tang hakakam ka jong u kom rang ba lingdo ka balong ka kam ka bajanai bat kum hagini ki por ki ba ki bri buon sien ki tieng ki dap da ka jing tieng haba ki ya shrum sheneng ka jingkeli kolong balai be ki tieng namar be ki tieng ka jingyap balai ki tieng ka jingyap namar kim dan ye kata ka jing tikena bakin poi sha beneng ni sha dujok balai kim dan ye kata ka jing tikena bakin poi sha beneng namar ki tip bikile ya kan nu ka basnio bat bakin la ban im ka jing im ka baha bat klempep ki snow thu ba yaki la rai penram balada ki mat e ka jing yap ha kan nu ka por ki la ban let sha dujok bun sin ki bri ka shania ha ka jing baha la dia ha ka jing la la dia hendrai ha ka ni ka por ngaya weri pi bangin shania atli ha ka e ka bau jisu la le na ka banta ka jongi ha ka ding phna kum ka kam rang ba ling do ka balong ka bajanai ka ba ha bangi shania ha bu la yap ha ka ding phna nam ta ki pop ka jongi ula pelong hok ingi ula pen kesan ingi ula pen kop ingi da kata ka hok ka jongu bat ha ka sngi ka ba khat do habangi la let na kani ka pertai habangi let bani ka du yu blai ni snow scam am ha ka jingle ba ha ka jongi ring ni snow scam ha ka ta ka kam ka bu jisu ula le ha ka ding phana ar hajar snam tam men shiwa ban yap ban map yiki pop ka jongi ka balong ka kam jong rong ba ling do ka balong ka bajanai tu ni doi truangi wan hajan jome ha ka ni ka por ba klemang ta ya ngu ya me ken ya ka ai ka ba mi mela le na ka banta ka jongi mela pha ya ukun jong ka jingkular ukun uba janai ukun uba ne shigi bam jukut uba kuat uba telam uba amdan ka jing duna u uba tep ba snow thu yangi namar ulawan man shim me ka jing long breu ba ubla yap ha ka ding phana
ban long ulang kenya bat ha ka ju kapor ban long ru urang bak lindo ban kenya naga benta ki pop ka jongi bat hang ni bat ha ka ni kapor ngi yang kum ki khon ki jome kabala pen em ngi da ka jing ai da ka ta ka jing pen em ai ka jong u Jesu ka kam rang bak lindo ha ka ding pna ka bangi yo ken ye ka ta ka hok ka jing long janai ba ka jing khon ye ka ba mi melakurar lingba u Jesu ba uta u banget hu onom yap shu and rai on yo ken ye ka jing mam ka ba pam chukut ye ai ngut nam ta ka ni ka por na do man ta shi ka pam chukut amen Shabam chukut melon kulang rod haga ke kulang rod haga ke lako sirungan de pan mare tang yame shabam chukut Shabam chukut melon kulang rod haga ke kulang rod haga ke lako sirungan de pan mane tang yame lako sirungan de lako sirungan de pan mane tang yame